yakni benta jongga kubor la OneRaj P daga fatafat online shopping store. WMA jong kajirang constituency uba eso tunu la kentui ki bor katanar ka koi ka khia banwad ki briu ki barung sha asam ne ki badan jade ba ki tu ki beyo pang covid-19 habakran ba kari khasi channel uba so tunu long bana mar ki don ki shnong ki bejingai tang khendiat phut bar ka asam ki briu ki arung yami bar ki la bar ngat ekani ka jingpang ulong badan kam da ka contact tracing ka bakar ki ha ka jo ka poru kentui ki paj ba ban ko ngo ba ban bot anti ya ka jingpan bana lockdown da ka sarkar ha ki jaga khap por bar ka asam Nama lagi ba kita ke border areas kita mengingisa ke sharing ke don ba Assam ba lada badon positive case ha Assam ke bolong tang si put le kat san put marpesha ba ke Meghalaya ngakerpat ya ke health department ya ke sarkar bangin hab ban le ya ke contract tracing ya ki pajba ki badon ha Meghalaya kibala late pan kontak bat itu kibala yo ya ka positive case na Assam. Kenang ba kanun mora jingma ya kini kipat ba kibadon hakini ke jela kejungi bat hakini ke border areas ke ba mengi don. But ngakin tu kan farm ya baro ki nong dirukan ki wholesaler hakini ke lockdown ba kimdai ban sim kabu ya kipat ba da ba penkiu ki mar ki mata dapat penkiudo dak basim kabu but ngakin tu iki borjak an bakile ke bodon kam lagi don kilo ki basim kabu iki padba kam tam hide ke borjak ka lockdown tengah kerpat sa sisin iki padba baro bakin yesha ngai ke jingkublei ya baro ki dor basnong baleng ba ka jingsim khia jong ki dor basnong baro ka bangilai ba om tang hake jaka kejungi om tang hake niki hake konsensi kejungi henry hake jelahi borok kowe dailing ba ke jingsim kia jungki dor basnong ba ke jela kejungi hadu menta ibayo yang ni kenyang jingpang kidang duna but ngakin tu confirm biya ki dor basnong baro kamtam hake niki konsensi kejungi ba kini sim kia kumba ki jusim knang ba nila bantela kam nang ba ngin la ban ya dai ki pai ba ki jongi ki badon ha ki sinong ki thau ki jongi